Hai peralok barok. Hadin melapelak Nalor U Mawjingkieng ha ka social media. Dan katukan ini peleng copi babon naki pat pada pas nam kasih janji ki kwa ban tip syuk Nalor U Mawjingkieng ulong ni em basisha kum balai thu ulong ni shan em kum ka jingkieng menta pintu i ka shisha. Kalong shisha ka basisha Nalor U Mawjingkieng halor tu U Mawjingkieng la ban yang peji menta yo we naki samla na sinong jungi uyat halor jerong U Mawjingkieng ban yat lenti klem don kanono ka jing penwet klem don kanono ka jing thot bat klem don kanono ka jing fly kalong shisha ba phla ka ba blay la wan ra yo nu mau ha ka ni ka jaka ka jungi menta ale samla wan pai sini pe menta la wan pai Haga balik don ciku selain dalam pai rum don ciku selai. Kacing don jauh ni mau kalau long sha, ka jingker ku ya ka negatan bat kalong sha ka jing pela bat kan long ru kawai naki jing pela ka bangin sui haga ni gori ke jungi. Ladap menshwa ban itu ya ke story jauh ni mau tingin saya tu bah biang ladang don ke bakwa di om tang ni mau kumbala itu Henry Nalor U Mawjingkieng saka tengah jung bat halot bat Nalor juga tengah jung kadon saka kshaid kshaid kabadai kini kawa kabadai kshaid kadon sibon ke kicing pela ha kini kacaka mentangin saya yoi ya kshaid kaman kedau pi swai katangan peni bang pi ya ka tengah jung U Mawjingkieng ubah pela kani di ka tengah jung ngadom batai bini asu ngalayup Tui pi menshwa sepangki ke badan hen ke tengah jung kablong sya kum ka kintai ke dan ki private parts ki balong ka dur jung ka kintai ka ba bleu la thau ha ka ta kom shin rang bat kintai ni nom supply ka ta ti nga karpat pi nom so ai ka jing ong ba ka don ka private parts mar ki ha ban ni thu ye ka jing sya ka badan ka jing phla ha nu mau man tang in select saka kshaid ti ban le cha kshaid ti kan kli nu samla ka changai neng kshaid Tementang nyelek cakap kshaid dengan sa clean new samla. Ai samla. Kacan dengan cakap dengan kshaid. Kacan be ni. Tu yang nyelek, yang yang nyelek. Ya. Ya. Teban lek cakap kshaid ni hap rung leng bau nu mau. Pe nu samla menta la rung klem jing khu slai. Ale ngin nyelek ban pe cakap kshaid. Dai gani ko dai gani ka wa ka bala penlong ni cakap kshaid ki itynnad. Tai kshaid ke balingkot ngin sui menta se kshaid ke becerong. Ale nyelek ban ngapo ka cilam utai samla. Kumbang la ong menhne Nalor U Mawjingkieng itynnad baru pela ya bangel ye thoru ye ka history jong Mawjingkieng bat ka tengah jong ha ka weina ki jimpeni aka social media ki bamenswa don pat menta se ka kshaid ka ba tuj ha ka chaka ba don U Mawjingkieng kane ru ka dai ka kshaid ka itynnad ka bajrong bat ka itynnad shi ka dai kham tam ha ka poliur Pela dan menu bakwa banwan pek ya kacing itynnad jong ni kshaid pila banwan ka ka bakhoi ka basngur pila ban jingi pila ban sum pat pila ban penon kam ni ka na ka banda cindon kam ka met ki pi kani ka kshaid ru kalong ka itynnad pek kalong ka bejrong ba handai namar ka jing dum lo nam la ban yo i sedo ka bakut jong ka te tai ni jing yo i ke karpat ki baro ki basukwa ban Pej je kajing itynnad jong kani ka chaka ka badon U Mawjingkieng rengkat bat kani ka kshaid ngau ba ban kontak ha ka description kontak ka bangi labo yo kontak number jongi te kublai sibon ngin se do biang pat ha ka wai pat kapor te tada du kapor bani ka do biang kimiren ti pi baro ti ba pej je kani video ba pin sababon pej ban chingo ya ki jing pela jong Mawjingkieng badan ka snong Lynshing ka kshaid rengkat ki krem ki kro ka bagin peni hakoi ka por kublai sibon